No. There's nothing on it. Kane ka dei ka video kaba la ïoh ring da kane kawei ka kynthei phareng kaba shong ba sah hapoh kata ka shnong Nova Scotia kaba dei hapoh ka ri Canada. Bad kane ka phareng kynthei ka la ring ïa utei uwei u sladiang ba la long khlak ba haduh katta katta, ha kaba utei u sladiang u la khih hi. Khlem don mano mano ba pynkhih lane khlem don ka lyer kaba jur ba la pynkhih kit kit rynïeng ïa itei uwei u tnat dieng. Bad kane ka phareng ka la lyngngoh shikatdei halor ka jingkhih jong itei u sladiang. Bad kumta ka sa pynlong ïa kane ka phareng ba kan ring video ïa itei uwei u sladiang iba long iba rit bad iba khih hi da lade hi. Ba la ong ba kane ka phareng ka la ong ba une u dieng imat u don ïa kata ka bor jadu, ha kaba utei u dieng u la pynkhih tang iwei itei i tnat dieng ba la khih hi sha ka man sha ka diang ha itei i bynta bad ha itei i por, ha kaba kane ka phareng napoh ka ri Canada ka la ïoh ring ïa utei u sladiang.